ban nangla shushu ban aya ka jingshakri bajan shaki longkemi ki ba armet bat ki khlong khna ka shnong patarim ha umsning hanin gasngi kalala ban plisen don ya ka ying ICDS lane ka ying samshana ka bala jukhot da baro ha ka ba ha ka ne gasngi lawan ban pli pa ba bat ban khap ribon daw MLA jong ka umsning constituency uba jason saukmi maulong haka jingedon langru jong i deputy commissioner ka ribhoi district ikong RM Kurba nangta block development officer jong komsning CNRD block Usri Raja Brahma uchairman jong komsning town Dorbar uba makdo ringkat kinong tre asya bat ki agan wadi bat ki katto ka ne kinong yalam shnong bat ki longkumi haba ajingkren uba jason saukumi maulong ulong bagane ka ying ka de ka bajantam shaki longkumi ki ba armet bat ka badon kam kalong tang ban penon kam hong ya kane ka ying bat kumjuru ka jing penon kam hong ya ki jingarap ki bawan lengba kane ka ying samshana na ka banta ka jingbit jingbiang jong ki pat ba ka shnong Kami kalau di komite tang su samshana ni pet ha ni prioritize ba ya ka pat ya ka khia ka help mar ikti longme armet dikini ki hab baret ma kumugil akran mene na yo pat ko ni si ma yong bang kalau very important ikini ki hab baret baki dan ka foundation ka baklan ha aru namre itai 4 years 1000 days no kan beli ko me phi kota ba phiwan shane phiyo kajing ki kai ka pura kalau ma ha ka jumbut jupur khat kare baklan hakapat ka kya kare baklan namar kini ki hab ki yo eta foundation nami ka baklan te kila bali bali ki school ko phero na ki nami te kadai kata ka jingkit ke jongki agar nadi ki helba ki asha ki badal hamni ka shna bar hat bi bi dalam ba ailan ta ki man ba kadiya namar idong kam ki kita ki hab ki bare ki bad he ban sab ki ban baklan ka jingkut jumbur khan kam met ka phat baklan nakala ta mur kishno ka tha vakeu kam susi ka keu ri keu ka state kam ta le keu chkhman gidong kom ki healthy healthy body gidong kam te ham ta ni la mo na phi le ha kono ka bentang phi no successful keu ka ju so jong ju jong ka no na ki klan ka ta foundation banget ba tani ka agon di center mo yo man na kan ko CSR ko na ko na kuble ya kan ko ri lam klan ni bat kalian jonga ru ngayo imam dia nak SR ru pikat pengalaman kalian jonga habang ada mentang aku dengan lok pura kalau dia belum successful nama pun tadi agak wadi belum ba karena aja ngero kontraktor nama la terima saya itu nak dia agak wadi mau ngala syam tu kan di Islam ini bahkan dia lah terima agak wadi pengalaman ni bahasa itu alai akim agak wadi berbuat ini posnom kibir conversion from the block ngai baik betul ingin fulfill but nganget ba ndek tak kini agak wadi kiwi development kita ni Islam ini namanya syakmadi nak kalian jangan utang mikmat ailang seperti nomor bekerjaan di siru dalam ni video dalam pi baru kan di lokme di lokman ni ya ke kamu tu hang yang betul yang ya syahmat pada kalian cuma ngandon sendah hebat pi so kemen nang berkesno berham bergani kadong nama ham ni menzi yo bon di jingera hakabe de ban regulate ne ban pe hai la i ni in tho hai ki khung mo in pe ha kat kum ka snem kat kum ka rengyang kay biang na mar very important borashika to ICDS program kamdan yang di facility dan tho so that's why we miss out on knowledge mình hỏi mình nã ban thâu ye ki ne ban wet ye ki ta program ni she dan ta ka skill mo ko ni dan ta ka skill han re mata ni ki ni dan ka ban thâu ri ka hai jom ki na mo la monitor लेकिन एक की development हटना कभी का idea वर्क है कभी बन ensure वे waste doesn't have very journey हम तम ये तो हापो खसन सिलम